di. Katanat Anti-Narcotic Task Force ANTF jangka East Khasi Hills hinin kasngi kila yo man kem ya uwe ubreu ubala suba dedrak nama dan laban bat na kamet jong u la yo ban kurup khandai gram udrak ba suba ba udei u heroin. Ya uni ubreu bakerteng urohit barwa arp khandai senam karta uba syong basa ha ka dong shiliang lowa lomparing la yo ban kem ha kapor lai baje janmit hadin bala kem yo u ki pulet kila pelat ru ya arteli kikso ban lap ya ka jaka sawai ka jong u. Ha ka jing khandra ukso la yalam ya ki pulet syaka wai ka jaka thenyut ha ka bala lap ya ki bilor theli ba tap drug bat ya ki ternia inject ki ba syong dor kumba khatsan spa hadu ar hajar tingka wei.